Sordar leh donbor ka la pynïeng da u thombor. Mih u riew shynrang u chon bor. Ban kyrshan ïa ka ïap ka im na bynta ka khyndew ka ship jong ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ong khyndew ka ship, da phi peit, ngan shu batai khyndiat mo, ngan ym batai than re ïa kata ka aiñ jong kata ka para 3 jong ka District Council. Haba ong ka aiñ khyndew, haduh mynta ym dei re ka District Council ba peit, dei ka state. Kaba mut dei jong Bah Ardent, Bah Bright kiba ïakren bad ïa kata ka kynthei. Te biang ba ka VPP ka ong ai lad ïa ka VPP ban ïoh ban synshar khnang ba ka District Council kan ïoh noh kat lyngba ka manifesto ba kin shna ïa kita ki rule ki kyndon ba kin shimti noh ïa ka khyndew ka ship, ïa ka khlaw ka btap bad ïa kawei kawei. Te tharai hangne la ïadon lang i MLA bad i briew jong ka party i Bah Bright, in sa ai shuh shuh ïa phi ka jingpynshai. Te nga kwah ban ong tang katne hi. Hato ha khmat jong phi u Bah Chanbor u dei ne ym dei re te u nong mawlynnai jong ka jaitbynriew na kane ka thaiñ? Nga kwah buh jingkylli na phi. Dei ne ym dei re na? Phi shu ong dei, phi ha kano ka nongrim pat? Ban shu ong dei te kaba suk. Hynrei kaba biang ba nga ong ïa phi, shisien hi ba la nud ban ïaïeng bad ki heh spah, te ka mut u la dei shisha uta u mawlynnai jong ka jaitbynriew kan. Mo. Te kin sa wan ruh ki mention noh. Mynne ruh, mynne nga ïohsngew, namar ka la chairman phi ong u ai 5 lak na kumno kumno. Dang shen ngan shu ïathuh ïa phi, 266 klur la ai shapoh Kerala shatai. Hapoh state Meghalaya jong ngi, kita ki local rural bodies la ai 27 klur. Imat ïa pisa la pynbeit da kata ka 5 snem la ite ka 5 lak. Te husiar ha. Kata ka 5 lak ym lah re ban rah shatai, te la leh. Kan sa ane pyrthei. Kaei kaba nga ong ïa phi, to long kiba sian kiba stad. Haba phi thied ïa ka mluh, ïa u khaw, ïa kano kano ka jingthied, dei ne em, wat da i kyndok jingpruid ruh phi hap ban siew ïa kata ka tax. Haba phi la dep siew ïa ka khajna, kaei kata ka kamram jong kita ki nongmihkhmat? Ka kamram ki jong nongmihkhmat ki dei ban shna ïa ka skur, ka hospital, ki umbam, ki umdih, ki surok bad ki syngkien. Kata ka dei ka mat jong ka state. Biang ba nga kren kumta nga pynsngew namar ba ka VPP ka don ha ka naduh ki MLA bad nangne shen hadien kane ka election nga tharai ngi don ka jingkyrmen. Ngan ong noh kumba ong ma Madan Rymbai, nga shu ong jop beit. Ngi ruh ngi dei ban ïeng ban skhem ïa kata ka nongrim, ngin buh ha klong snam jong ngi, long katba long, jia ba jia, ha ka 21 tarik ngin shon ha ka dur jong u Prah, bad ha ka 24 tarik ngin ïoh ïa ka jingjop. Phi mynjur ne em? Mynjur. Lada phi mynjur to ngin ïeng shisien sa ba ngin leh, ngin ïa pyrta jam ba ai ba kane ka dei jong ka jingjop ïa u Prah hi kan sdang na kane ka constituency. Rah ïa kane ka pyrta, rah ïa kane ka pyrta, kylleng sawdong ka Ri Lum Jaiñtia, wa ka 21 tarik, hei ïew shon. Hei ïew shon. Hei ïew shon. 24 tarik ïoh ïa ka jingjop, im slem ka ri ka jaitbynriew, im slem ka constituency, im slem wi pa wi, im slem wi pa wi. Khublei shibun, shi hajar nguh.